Hai si Shanghai kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai kajing trai sitom bun sen kawan ra ye usok jong kajing phu samrki ha kajing trai sitom bun sen ni poi shika thong jong kajing job donro kapor bang ngidu nong ha kajing ya thu jong ki reports kajing trai sitom jong ki sipai Ukraine kila yo ban siat pen prai kali thma jong ki sipai ka Russia ha ka tai ka jingyo siat jong ki sipai Ukraine ha ki than jong ka Zaporizhia Southly ki kali thma jong ki sipai Russia kila pra leng khot leng khai kat kum ka jing ai jing khen ki te ki kali thma jong ka Russia ki bala jot ha ka tai ka por ki shongdor hado arphusan million US dollar la kumno ka wei ka kali thma ka shongdor hado 100 million tam ki sipai ki badon ha ka tai ka jakaro bun naki ki lam mensaujur ki bayap ru ki to ki badang shu mensau bat ki badang la ban phet kat ki bala ban phet ki la phet no na ka tai ka jaka bagi syak bom ha ka Ukraine uwe sipai Ukraine uong kane ka dei ka por bangi dang sedang ban pen ki imbiang yala ka jong ka bor